kinong shnong jongka nong dengan Hari Boy District menta kasngi kilabernga mi ke sorkar bikin penino dakikam lada ke sorkar kesngap menti banchna surok ba jalan kumban riu kilometer na 0 point banit shnong dengan hadin belabu yu mau nongrim house nem arjar khatnyo kini kinong shnong kilabernga bikin ap satang khat sansngi balada ke sorkar kam le kin sashim dakarai ke beting Habagren bikilat pathai kubor uba dip pathau ubalong urang ba shnong kentup yu uba dinus thank you secretary beruba PT Marwin advisor kila seimadan ya kejing pensangi jangka sorkar banshna ya kete kesurok kebalamang lingba ke scheme rural infrastructure development fund Arfunai tarik akos arjar khanyo ya kan ka sudok jong ka shnong lawan bu maunong rim dagi laimut ki menteri jong ka sorkar kongres hadin ba nakaliang jong ka shnong ila dak dak ting smuk kuben nomor ka ting sniu pla jong ka sudok ba kin siang no lawan bu da yu maunong rim ban siang no ka sudok hadin ba ka ting siang ka sudok la ya chakman nakaliang jong ka shnong ila pen kan mau berabor haki bor bahalor ban pendep no kam kloi ma ka ting sniu pla jong ka sudok te hadin ba ka shnong ila ngap ka ting siang tu kontraktor ya ka kam karayat te hadin ba nakaliang jong ka office na po umsning division kilawan bu ya ka ka signboard ka badai ka date of complete ba ya ka sudok la de ban siang lut baro ba ya ka pisaru la de penat lut baro henry nakaliang jong ka shnong gidap da ka jing snong lingo ba haka jing don kat bat pi pilai i ba ka sudok ka badai ban poi hadu hapo bad katkum balabu monong rem 4 sim na siang dan nakaliang tong kasnong imban se ban sim kan ka senjam ba menta ka de starik ba ni aipor artayo ya kan ka sorkar ba kan siang no ya kan ka sudok ba hapo artayo ka de ban penyo no ya ka wok orda ba da ka mensim tong ka snu khia kum ka do basnong ba lada kadang sngap minthi ba hapo artayo menta ka starik hapo ka tarik nakaliang jong ki plida ila de long ready bangin ujor na ka PIL hapo kaying bisar kami Meghalaya High Court kading jerong jong kali purok kadai 6 kilometer but katkum ka date of completion kamut ya kan surok ade ban siang henlay nakaliang iba yoi ya kan ka kam ki yoi henlay iba baladep na 4 ban siang hoy ya ka way ka sinong ka baki divert lang ade pentep la ka PMGSY Nai balai ya kan ka sinong jongi pat omla ban pentep habak ila le ya kan ka kamba ila divert ya kan ka surop ka jongi jong kan ka sinong ten nakaliang jongi ka sinong kumbang ila aipor kumto ten kerpat ya ka sorkar ba kan khamsim khia nang ba inat ni ki ba iting ya daibat ka sorkar ladalong kabala te nakaliang jongi sinong kerpat ka sorkar bakam le nang bakane ka kam kanya seprang nam ta ka jinggat jingbyang jong kinong sinong kam tam kumbakiong kasurok kade ka berlum jong kayo ka kot te balai pat ba hakasnong jengi kasni hudu kane kasurok haka bangi layo ro kladai bat sakwe ki jaga